Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Namar ka jingkynrei palat ki nongdie drok bad ka jingïai kiew ka jingngop ki khynnah bad ki samla ha une u jingdih pynbuaid ha kylleng ka jylla. Ha kane ka kynti ka seng Khasi Students Union Nongstoiñ Circle ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong da ka lympung pynsngewthuh paidbah halor ka jingsniew jong u drugs, uba ktah ym tang ïa u ne kaba dih, hynrei u ktah ruh ïa ka imlang sahlang baroh kawei. Ka Khasi Students Union Nongstoiñ Circle ka la pynlong ïa kane ka lympung ha ka 13 tarik mynta u Naitung 2019 ha Nongstoiñ College, ryngkat ka jingdon lang ruh ki dkhot jong ka Meghalaya AIDS Control Society bad na New Hope Centre. Bad la wan ban sngap ïa ki nongkren ha kane ka lympung da ki khynnah skul bad ki samla pule college bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la ïoh jingkren ha kane ka lympung na u General Secretary jong ka KSU West Khasi Hills District, u samla Rishot Skhembor Kharbani. Nangta na u Bah Alex Kharkongor bad ka Kong Larina Nongpiur na ka Meghalaya AIDS Control Society bad na ka Senior Counsellor jong ka New Hope Centre, i Kong Ksanrimai Syiemlieh. Haba ngi peit mynta ngi ong jingkynri ngi mut kumno, mut haba ngi ong drug abuse mut jingkynri ha u drugs. Ki bun bah jingkynri mo, kane addicted mut bun bah. Hynrei haba ngi phai sha ka sngi pat ka long bah drug abuse. Balei ngi shim kongsan ïa ka sngi namar ba drugs u ktah lut ïa baroh. U ktah ki khynnah skul, u ktah ki khynnah colleges, u ktah ki rangbah, u ktah ki families, u ktah lut ki imlang sahlang, u ktah lut na shnong. Te na ka daw, man snem, kum ka UN mo, ka UN mo, ka shim khia sha hi ban pynwanrah ïa kane ka jingtip sha phi halor u drugs. Ym dei ba ngi kut noh tang ban shu kynmaw ïa ka sngi eh. Ym dei ka dei ka jingkynmaw man ka sngi. Ba kumno ngin sngewthuh ïa ka jingeh, ka jingwanrah ïa ka jingeh jong u drugs khamtam ki nongdih bad ka imlang sahlang. Bad ka jingïashongkha ruh kwah ban experiment. Te ym dei. Te ha ka jingexperiment poi ba ïa bakla, poi ka jingïashongkha lama. Dei, te kumta hi, te kane ka jingpang HIV, une u virus u dei human immunodeficiency virus, u ktah ïa kane ka bor jingïada. In layman terms, lane ha ka ktien kaba long in very layman, ban shu batai, ka long kumba ka bor jingïada jong ngi ki don ki shipai, dei, kiba ki CD4 cells kiba don ha ka met jong ngi. Ba la rung une u virus pat, u ktah ïa kine ki CD4 cells. Mo, u pynïap lut ïa kine ki CD4 cells, ta ka daw ka bor ïada jong ka met jong ngi ka tlot noh. Ngi kum ka seng ngi lap ïa kine ki khynnah kiba la die drugs, ngi la rah office, ngi la sympat, la dep sympat ngi la ai sha, ngi la ai ka pisa ïa ki ban leit phah khap shñiuh. Namar ka rim ka beit jong ki ka la long kaba kim kwah shuh tang ban sum ban sait ïa lade. Kane ka jingpang, ngan shu ïathuh katkum ka jingsngew ka jong nga, kane ka jingpang ka long ba, ka long kumba phi set patok ïa lade ha ïing byndi. Bad ka tala phi khang napoh, ym dei na bar. Ha ka ïing byndi, ïa ka tala ngi khang na bar, ym dei ngi khang napoh. Hynrei kine kiba la ngop ha ka jingkynri u drugs, ka tala ki khang napoh. Ban plie, ban lait, phi hap ban ïakhun. Ngan ïathuh ïa phi, ha ka por ba u drugs u poi nyngkong hangne ha Nongstoiñ, ka KSU ka pynlong ïa ka jingkhynra ban ïakhun pyrshah. Hynrei mynta ngi hap ban ïakhun pyrshah pat ïa ka jingpang. Ka la long ka jingpang ha kaba ym dei shuh ba ngi ïakhun tang ïa ki nongkhaïi, ngi hap ban pyrkhat ruh ïa kine kiba la ngop ha u drugs.